Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Ka jylla Meghalaya haduh ka 1 baje ka nohphai sngi jong ka 28 tarik u Naitung 2020 ka la don 40 ngut kiba ïoh thymmai ïa u COVID-19 bad hynriew ngut kiba la koit noh. U Director ka DHSMI u Dr. Aman War u la pyntip ba na kine ki 40 ngut kiba ïoh thymmai, 36 ngut ki dei na East Khasi Hills District, na kaba 28 ngut ki dei ki riew paidbah, hynriew ngut na ka Armed Force, ar ngut kiba dei ki CRPF, iwei na West Khasi Hills District, iwei na West Garo Hills bad lai ngut na West Jaintia Hills District. Da ka jingïoh thymmai kine ki 40 ngut, ka jylla Meghalaya haduh ba pynmih ïa kane ka khubor ka don 779 tylli ki positive case, 580 tylli ki active case, 194 tylli ki recovered case bad san ngut kiba la khlad noh. Na kine ki 580 tylli ki active case, ka East Khasi Hills District ka don 479 tylli, na kaba 243 ngut ki dei ki shipai BSF, 32 ngut na ka Armed Force bad 204 ngut na ki riew paidbah. Ka West Khasi Hills District ka don saw tylli ki active case, Ri Bhoi District 52 tylli, West Jaintia Hills District 13, East Jaintia Hills 15, West Garo Hills District 11 tylli, South West Garo Hills saw, East Garo Hills bad North Garo Hills ki don mar kawei ka active case. Mynta ka sngi ki long 41. Na West Garo Hills iwei, na West Khasi Hills iwei, na West Jaintia Hills lai, East Khasi Hills 36, bad ki details ki long kumne mo, long kumne. West Garo Hills i dei ba wan na Guwahati, West Khasi Hills dei ba wan na poh Assam, West Jaintia Hills ba wan na Jammu and Kashmir, bad ar ngut pat de ki dei ki high risk contacts kiba don hapoh Amlarem. Hapoh East Khasi Hills, hynriew ngut ki dei ki Armed Forces, ki dei kiba wan phai na poh Bihar. 14 ngut ki dei kiba wan phai na bar, ki long saw ngut na poh Bihar, iwei na poh Dubai, phra na Assam bad iwei na poh West Bengal. Ar ki CRPF ki dei kiba wan phai. Kiwei kiwei te. San ngut ki dei ki high risk contact, kiba dei na i positive case, wedding cluster, Greenwood, na poh Laitkor. Saw ngut ki dei ki contact hapoh NEIGRIHMS. Iwei i dei contact jong i positive case ba ngi ïoh na poh Jaiaw. Iwei i dei contact jong iwei na kita ki police, ki pulit kiba dei na poh Saipung. One positive case of a high risk contact of a patient at Civil Hospital. One is a tourist taxi driver. Another one is a high risk contact of one of the tourist taxi drivers from Nongrim Hills. The number of samples sent for testing till 2 PM today, 35,021. The number of persons tested negative, 33,492. The number of test results awaited, approximately 750. The number of people who entered the state of Meghalaya till 28 July 2020 to 2 PM today, 24,055.